Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ha kano paisngi jong galai trik ubanai nailor hajar apundrio ki pulet ka East Khasi Hills District Shillong kila pentip baha kapor khat 10 minit kila don kumba arngut kibrio kiba da yakadur khmat ladi kila rung jubor shaka phelau ka office jong ka Meghalaya State Pollution Control Board Lumpangat Shillong u Superintendent of Police ka East Khasi Hills District uba Vivek Sim ulay thu ba kite ki arngut kila Kawang da Petrol bom Shah kate ka jingtei jong kate ka office Henry ute ubom ula siet bat bathei ha ka kanro bashabar jong ka jingtei shu la yathu ba Hadien makila Kawang kite girunar kila phet grat na kate ka jaka bat ong ba omshum la don manu ki ban minsaw na kate ka jingja habayo jingtip halor kani na kalyang ki pulet kila poi mar sha kate ka jaka bat ki pulet ka crime scene unit kila lum yaki sabut bat penlong ya ka jing tokit USP ula pentip ba ya kate ka mukot duma la penhap kat kum ki kendon an hapo ka laj khra police station bat ong ba ya ka jing tokit kadang ya chakmat Hadien balaja Shah thombor ya kate ka office traikam ka Mspcb kalabu ya ka Jingap Pahara ka Pynkhlaiñ saudong kate ka jaka ki pulet ka district kidang persyang ban twet bat ban kem ya ki runar ki badon kti ha kate ka kam